ka Bangladesh Student League kala tenge ya ka sorkar u Yunus halor ka jingajan bat kari Pakistan ka badai kawai na kiri pa penritengan ya ki kenhun leno. U Presiden jong ka Bangladesh Student League u Saddam Hussein ula tenge ya ka sorkar Bashipur ka balayalam da u Chief Advisor Muhammad Yunus hakaba ulama ham persya ya ka jingajan ka banang jur bat ka Pakistan. Haka jingya keren bak kerpang ula khot ya ka jingkala haka kam sencar kadar kabama dakabak keno baka jing penjak burom ya ka paten jong ka thma penlaj lu jong ka snem shejar kandai spa nyuphoi bat ka jingbu jingma ya ka jing shong suk shong san hakari borok kawai Hussein ulam mikmat ya ka nongrim kabahe jong ki samla ki batre shitom haka san perthei ki bayaso bat ka awa milik ulak keno baka jing sencar shipor jong Yunus ka kentiu tenge ya ka jingedai bat ki tnat wat benya jong ka Pakistan bat ki seng leno ulong ru dakabak daw ya ka benta jong ka Pakistan haki jing penya breu hausnam shejar kandai spa nyuphoi ulama ham baki kenhun leno Islam bat ki kenhun leno kum ka Jamaat i Islami ka Hizb ut-Tahrir ka Ansarullah Banglatim bat ka Lashkar i Taiba ki babaro ki don ka jingedai bat ka Pakistan mentah kiyo ya ka jingkershan bat ki ya kendo ya ki he officer kentup ya Muhammad Yunus hi Hussein ulak keno baka sorkar Bashipur kelap persang ban pendamno ya ka history jong ka jinglaju jong kari Bangladesh kila penpra ya ka yengsa jong Sheikh Mujibur Rahman hadamundi ki jingtai bat ki jaka trikam jong ka thma penlaju kila sya penthambor nesya penjulor kani kamdei tangka jing penkeladur kadai ke jing pendam kabatmu lupa ulah penpau ulah keno syusyu baki leno balatip balas syak rai penrem hakikam thambor baladep kidang syak pelaj bat ai jing yada daka sorkar kini ki kenhun runar kidon ka banta ka bapau haka jing khiwin haka sain partai ka balap penhap syuki ya ka menteri rang badu ka Sheikh Hasina mentala ai khusnam yaki nak banta jongki ban pentut ya kari ulak keno dakaba maham baka Bangladesh kadon haka jingma ban kelalong ka Jakarta jongki kamleno haka pertai pat ka Pakistan usadam ula penpau ya ka jing sosi halor ka jinglong jingman jong ka Bangladesh menta dakaba kado ya ka jingkiu ka basyarkhe jong ka jingsha thombor persya ya ki jaj benriu ritpat hadin balap penkela ya ka sorkar ki jaj benriu ritpat khamtam ki Hindu ki im haka jingting nadu ka santarik ubnai agos layathu bapalat arajar arspa teli ki jingjia ki batmu ya ki jaj benriu ritpat kentup ya ki jingyap ki jingsha lute ki jingsha be jubor bat ki jingsha thombor haki tempel bat ki mar ki mata ula ong ula keno baka sorkar Shipur kalak kentaj bej-bej ya ki kenhun ritpat naka jing im pajba ki kertong ritpat ki bapa siap barok ki eksamen nak benda ki kam sorkar ki syak kentaj tang namar kaniam jongki Hussein ulak kentok jur ya unong job Nobel Muhammad Yunus dakaboong Ukraine syapang ka jingsuk bat ka jing sensyar pajba syabari henrei hapo ka jing pe juu ki nong Bangladesh ki syak pensabjar syak penshitomben bat syak be Hussein ulak penkut daka jing kerpat ka baklanbor syak ka pertai daiban penyok biang ya ka sensyar pajba kani ka sorkar Shipur ka baklem an ka daiban lejno ka pertai ka don ka jingkit kli ban yang rengkat bat ki pajba ka Bangladesh klem ka hok omla bandon ka jingsuk om hangne om hasau Asia